pai siya kani kasino bat nakakenhuan ka mga ngadon kasti ngisong kya ya kani namba ngitep ka kasino kadai ka way nakila khalay Henry kalat jing khalay ki babun ki bala don lepa po ka jela ka jungi Henry kani kalat jing khalay ka bawanra lembang state government da ka jing thau ya kita ki an ki balong khala Aji sisangi kwa iki an ki bantay ya kabi pagajay penriu penban ki thau ya kum kani ka an khala Kani ka an kerta ya ka jela ka jungi hibaro ka way darangi phai klem saudong kam tam yi khun ki ti ki jungi kalat yo kam yo jam kabala day hi ka way nan takimat ki bawanra da safe mission safe and neutral mission Henry ka kasino la la ong bakaday ka way na kila ki ban samkam samjam na bentang kajay penriu ka jungi kala bang kababak lajor ladang iphai siya kita ki kam khalay ladang ki mention ye kita ki kam khalay ki way ki barik ki baryan ki badon po ka jala ka jungi Henry kalong kabangi isyam sitam ladang ka kasino kala banlong an hapo ka jala ka jungi kumnong ila ban ong ba ladang mangi kum ki kimi ki pa ginbo yo mau nong rim ya la ka jungi khun ki ti ki jungi dau mau nong rim Yaw bala banyalam lagi sa kajing penjat. Andai kum ki kimi ki pangi iya kini kisngi don ki bakarsan ro. Ya kani ka jajing halai. Let's say bakila ban ong baka rong kum kalat ban yo khajna ban pen he ya kita kilat khajna na bantaka state government. Henry ban lum khajna da ka ba penjat ni i kum ka kiat ka de ka wei na ki kam ki ba penjat hai ka long ying long sam ka ilang ka salang kat no tamle kata ka kasno. Ka ban wan naduk na bar jela. Nawe kiri kiwan ban penjot ki khon ki kti ki jongi kabawan ra paderu hakawe kaliang nyala banong ba kalong ying kalong san ka jongi haduk mentaw tang kia kapelong ya ke long ying long san kin pat kin pra wan ra lile kat kas nu deng la bantip yo bang hidup jat sinol kum ka jai penriu ro nambala la yo bala shop yingi da ki bai pat ki jai penriu